Nomor Laispa Laipupra. Laispa Laipupra. Wan baroko en men ko para. Wan yaro jing isne ba jing pa. Ga jing I klem jing sta klem jing ku. Jong try ubam juku. Anyar wayai ken ujau try. Rakam baba unang leklem wai. Nasudaya Maryam ulur. Singiu seka percaya kiklur. Wan baroko en men ko para. Wan yaro jing isne ba jing pa. Ga jing I klem jing sta klem jing kun. Jogu try ubam juku. Haga katenguk pa badukun badaman sem bakoj. Amen. Kajing happy but kajing suk no bleuk pa but no trajing Jesus Christ kindan rengkat but pi Rengka bat piru. kohan men ko para how Jesus Christ tongin aingu yo Jesus tongin iro yo Jesus nagabanta kajing kajing kerku kaba ulat hesei ha kajing kajing kam tame ulari la somaringi menemen met ula penlaj ingi na gajing pang na gajing sitam ula penlaj ingi na gajing ma gajing mensau ul yada ingi na baro gajing kiba ngi ya lengba ha gajing jungi baman la kesngi bad ha kene klemat habang yuana khmat kaduan gudupat ngi IT la dehu kam tam ya kene kesngi baro kat kabang ile akene kesngi ngi laban le da gajing gajingi bad gajing ting boram gajingi yu Bad baro kine ki bangile kam tame gajing gajungi yu kawan ra jing kerku ha gajing jungi ha kaying kasem gajungi den mata gadau kohan men ko para IT la de hau jisu ha kane klemat u jisu u kloi ban pediang yingi u kloi ban sngap ya kekerpat ya kekerpon gajungi u pediang lot ya baro gajing IT gajungi den mata gadau IT la de hau jisu IT ya gajing kwa gajing trang gajung pi IT ya gajing klan bor gajung pi IT ya gajing duna gajung pi berkumjuru IT ya baro kiba kiba pide benle ha kene kesngi kohan men ko para habang iwan banterwa ya kene kamas ke bakhoj tongin pen khoj tongin pen suba yalade nabaro kipop kisang kilat kilet kijungi knang ba mga mapi ngilong kita ki breu ki bakhoj bad ki babidor banterwa ya kane gajing maya ke bakrau den mata gadau tomenta ngin ngu ka kle gajungi hakmaru jisu hakajat gadik phna gajungu ngin panmap nabaro kilat kilet kitam gidona gajungi da kaba ngia duwai lang nga phla Hau blei badan bor baro padapi kohan men ko para Pangale puap sibun daga jing perkat, daga cin, daga jam, daga jing lek lelet, da gijing le palat junga da gijing le palat junga da gijing le palat bakrau junga namar kata ngakarpad ya kamaria bakhoj kabaisa kate soti ya gengel berkir khoj padapi kohan men ko para banduai nagbanta junga how try bleji Ublay badan bor baro inis ne yengi madlama bigi pop jungi unyalamingi sha kajing embam jukut. Amen.
Traiken rat go blay, isneyangi. Traiken rat go blay, isneyangi. Krisuma go Krisora, go nong penim jongi penim yangi. Traiken rat go blay, isneyangi. Traiken rat go blay, isneyangi. Krisoma go Krisora, go nong penim jongi penim yangi. Dong ini ya duai hakan eges nging duai kerpang na gebenta upita solong piau menang dana pedeng gejing sa sumar hospital ngi duai bablay trekken rat un ktayu ulai kampla na gebenta jungu ban yono ya gejing koi gejing kia kam kloi berkum jurung ngi duai kerpang na gebenta ikong jol ba mukim kam tam ba iru nyo ya gejing koi gejing kia kam tam na gejing pang kanlai gejing Giduai bablay trekken rat un kaner gikti gejung un ai gejung koi gejung kia sachi sen. Koblay badan bor baro ba im jinom yau ba ada gejung hikai men simbakut nginut banam ukpa to penjanai pura ha kidanot jungi ya kaman sim jinglong kunting knang ba ngin long ki babet ban yorong sha kanong pateng balakular daw turai jing Jesus Christ u kun jung me bo imbat basan sha rengkat bat me ha ke jing yalong ka wei jong man sim bakut u blay jinom la jinom Amen. Kajing puli na ke kitab u Joshua. Ha kitu kisngi utara ulakran ha u Joshua. Ha kani kasngi ngan sedang ban pindon burom ya pi hakmat ki Israel baro. Kenang ba kin nuptip ba kumba ngaladon bat Moses kumta ngandon lem bat pi. Bat pin hukum ya kiling do ki baba ya kesenduk jong kajutang. Enda pi poi hatmit jong ki ka Jordan pinyang tik ha ka Jordan. Kumta u Joshua ulaong hakipat Israel. Wan shani batus nga bekiktin utray ublay jong pi. Ti u Joshua ulaong. Dakani pintip ba ublay beim undon habdeng jong pi. Bat ba un sabe krat klem artatin nakmat jong pi yakikanan. Hakmi kesenduk jong kajutang utray kakendaw baro kadayban yat hakmat jong pi sya ka Jordan. Haba kipo jay jong kiling do ki baba ya kesenduk jong utray jong kapercay baro kinyeng haki ka Jordan ki ka Jordan kin sange bantut bat ki ki bana sheneng kinyeng kum kaway ka kinton kumta haba ki pajba kilami na kiying dara jong ki pankam sya silyang ka Jordan ringkat bat kiling do ki baba ya kesenduk jong kajutang hakmat ki pajba bat haba kitu ki baba ya kesenduk jong kajutang kilapoy ha Jordan, hakik jong kiling do, kibaba ya kesenduk, kilayu ya ka ka baharut wa, ka Jordan ka Jushlay miar baro si ayom ot. Ki kibawan tud na seneng, kilayeng bat kilakiw ka kenton siya jengay bak, ha Adam, kanong ba, kabahajan serethan, bat kitupan, kibatud syarum syapang kaduryaw jong ka Araba. Haduriyom lo kim tudsyo kumta kipajba kilakam sa silyang marpersya Jericho. Ti kadba ki Israel kidangnya yad halor ka kendaw barkyang kiling do kibaba ya kesenduk jong kajutang utray kila iyeng haka kendaw barkyang habdeng ka Jordan. Haduk ba upaj benriw baro par uladep bankam sa silyang ka Jordan. Kaktin utray Isongu yau blay. Sam sepakat sau nomor
Praspa nhiều. Praspa nhiều. Haba Israel ulamina Egypt, Kaying Jacob na long way. Judah uwan long upajong utray, Israel himajong ublay. Haba yo ikaduriau kapetno, Jordan kalalet paino. Kinti lumba kumlang brod kilum red, kumki kun blanki rengko. Balai duriau balai pale padno, Jordan balai let paino. Balai piru kolumba kolum red, kumki kun blang pirengko. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Kilang bro jonga kisah skoria kaktin jonga, ngai tu yaki kipat kibut yanga. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Utrai dan ringkat bat pi, Rengkabat piru, kajing pule naga gospel bakut kat kum o Matthews. kaburam ame ame kutrai. Hakata kapor Petrus lawan sau Jisu bat ulageli. Kotrai hadu kanosin uhan men upara junga ule bomde yanga bat nga ngan mabiu. Hadu nyosin ujisu laong hu ngam ong happy tang nyosin Henry hadu nyo posin henyo. Namar kata ya kahima beneng la ban penyesriem badus em ubalakwa ban shem jingken jingdia na kisakri jingu te habau lasdang ban shem jingken lawan yalam yu shau wei uba kidram na u shipeu hajar talen bad namar ba umla ban siu ukan rajung u la hukum baun dino yu lem bat katnga bat ki khon jung u bat baro kat ba udan bansiu ya karam kumta usakri ula dem krop bat ula kerpa yu kenrat ai por yanga bat ngan siu dep yapi bat namar ka jing sngaw sunai ya u kenrat jong utaw sakri ula penla yu bat la mapno ya karam Henry utaw ju usakri utang sumi ulai kendu ya wei na kipara sakri jong ubakid ram ya shispa denar ti ulabat ya tried bat ula skia ya bat ula ong siuno ya kaba dei ban siu ti utaw para sakri ula dem krop bat ula kerpad yu aipor se yanga bangan siu dap yapi umpat patiau penban ulap ha set bendi ya hadu baun dasiu ya karam haba ki weipat ke sakri kila yo i ya kata kabalaja kila sngusi shibon bat kila lej banyatu ya kanrad jongki ya baro kabalaja kumta ukanrad ula khot ya badula ong ha me sakri baman
ngalamap ya karam jung me baro namar melakerpat yanga hato memsem ladei ban isnei ya lau para sakri kumba ngale isnei yame te ka jing bita rukanrat jung ula IT yu ha kinong set bandi tad hadu ba unda su dep yakaram baro kumju ukpa junga ubahabneng unle yapi lada pimap nadu kadanut yala uhanmen para endaw jisu ladap kren yakine ki ulami na Galilea bad ulalejrong sa katan Judea sa kawa Jordan ka gospel utrai Kuchinyero eme kukrus. Kohanmen ko para ha u Jesus Christ menda kasngi haga gospel ngi osngeu sepang ga gospel kaba u Petrus wan ban kali ha Jesus sepang ga jingmap bad u Jesus u yutho ya gato ya kana ga farsi kaba ngi osngeu sepang ka jingmap bad ka jingbom kloi ban map haka jing em ka junga ka jungpi haba ngipej haba ngipuson ka jingmap kalong ka ba hadu kata kasuk yanga badia pi ban ij yakiwe kasuk yanga yapi ban le kam isne kasuk yanga yapi ba ngindon kata gaong bangadon kata ka jing snuthu yakiwe Henry kalong shisha ka ba ba ngila ban map ya kiwei ha ka jing em ka jungi don kibreu kibada shong ki basa ha kana ka perthei yole se na padeng jungi kiba shong hang ni bad kiba yo sngew manta ka sngi ni shem jing ban map wadiala ki jong ki kimi ki pa ban map wadiala ki jong ki handman ki para ne kiba hinga sem ki jungi ne kiba thon ki jungi shisha kalong ka ba hadu kata bangi ong bangi map nadu kadanut Henry Jisu ha kana kasngi ko hanmen ko para u khot yangi bangi de ban map nadu kadanut ka jungi de mata kadaw ha kana kasngi tongin puson kato kana teli ki jingkeli spang ka jingmap ka badeng kong balai ngi de ban map balai ngi de ban map balai ngide ban map kabanang kong kadai namar ba ngide ki khon jong ublei ubakloi ban map yangi ublei udai uta kajing sedang ne kajing mi jong kajing map haba ngide ki khon ki jong ublei ukloi ban map ya kajing duna jonga ba jungpi ublei badap ta kata kajing isne yanga ya pi ukloi ban map te mangiru ngide ban practice haka jing em ka jungi ya kane ka jing map kumba ngila yos ngeu bonsin ban ngi duwai man kas ngi yole se sausin sansin shis ngi ya kane ka jing duwai ko pa jungi haka jing duwai ko pa jungi ngi keno ya kine kiktin kiba jisu hi dalade wai hangi to map yang yakireng kang jungi kumba ngiru ngi map yakini ki lain bonsin ngiduai man haka shisngi bonsin ngiduai haka shisngi lengba kan kini ki lain ujisu pen kan mau yangi ba ngi map yakiwe tengi ubleiru un samap yangi ngi ong ba ublei ulong ka jing map ublei ulong ka jing isnei te mangi kum ki khon ge jungu ngi dei ban map yakiwe haka jing em ga jungi lada mangi ngimap ya kiwe khamtame ya ka jingduna ka jungki ya ka jing bakala ka jungki ya ka jing lesneu ka jungki yangi mangi dalele ngimyo ya ka ta ka jingmap kanai ka dei ka jing hikai jung jisu ka bangilap ha kanai ka jing duai ko pa jungi to map yangi reng ya ki rengkang jungi kumba mangiru ngimap ya kibale sneu yangi den mata kadaw ko hanmen ko para ngide ban map namar ba ngilong ki khun ki jong ublei ka baar pat ngide ban map
namar ba ladang ngi map yakiwe ngiru ngin sayo ya ka jing map ladang ngi map yakiwe dalale ngim la ban yo ya kata ka jing map now blay bat kum juru na kiwe ka bar pat ngi yola se ngi sat kli hak jing em ka jingi kom no ken manga ngala ban map ya kiwe kam ta me kito ki breu ki bam wan ong nga sorry lane map yanga manga mapi ngi ap bat ngi kmilanti ba kiwe kin wan sanga kin ong map yanga namar ngala bakla map yanga namar ngala pan snusi yepi ngi ap ngi kmilanti ya kajing wan kajung ki sangi kajing wan dem jung ki hak kejat jungi kajing pan dem jung ki la ka jong kli ya la ki jong ki tin ki bagi kran hangi hanrei hakane ka sngi u jisu upan kan mau yang ya pi ko hanmen ko para bamanga ma pi ngim dei ban ab ya ki wei bakin wan sanga ne bakin wan sapi bakin ong sorry lane map yanga ngala bakla map yanga ngalapan snusi ya pi map yanga ngalapan mong ya pi ngim dei ban ab ya kane kabaki wei kin wan sangi hanrei mangi ngidei ban let shaki ngidei ban ong ngamap ya pi wala dang ngimla yo le se ban ong ngamap ya pi daki ktin ke jungi da ka sentur ka jungi hanrei ha ka da not ka jungi na ka da not ka jungi ngidei ban ong ngamap ya pi ladang ngidon kata ka jing snuthu na do ka da not nang kong na sabe bang ong ngamap ya pi ngas snuthu ya ka jing du na jung pi klempep ngin sala ban jam ki kejat jungi ar jam ne lai jam ban le shaki ban ong ngamap e jing bakla ke jung pi wala da maki yo le se kila le bakla persha yanga yo le se maki kila pen snusi la pen mong yanga nga ngan le shaki ngong ba nga ngala bakla pi hajaka bangan abba maki kin wan ong yanga ngala bakla ngala pen mong ngala pen susi pi henry mangingi dai ban le jam ar jam shaki ban ong ba mab yanga ngala bakla habadon ka jing ya kaja habadon ka jing yo susi hapdeng jungi arngut lane hapdeng jungi shiying kamdei tang silyang ki babakla hanrei ngi bakla lang baro arngut ngi bakla lang baro arngut hanrei bonsen ngi pat ngi ong ban ngi kmelanti dei mau dei maka maki ki babakla om dei manga dei na mata kadang hagane gesngi bang yasngew ya gane ga jinghi ka jung jisu ngi dei ban let shakmat ban shim arjam ne lai jam shaki benong ba nga ngala bakla map yanga kabalai pat kumbang yosngew u Petrus u lakeli hau jisu kanosin ngadai ban map kanosin ngadai ban map u Petrus ong tah nyosin hanreu jisu ong hanrei pedai ban map nyo person han sin hanyo kabamot om don limit om don jingkut om don jingstang ya ka jingmap lada kiwe kilas niu lada kiwe ki ponmong yanga shis pasin hakashi sngiru uji suong ngade ban map yaki ngade ban map yaki lada pinyeu oh menin pilale bakla yanga mana katoko sngi pilale bakla yanga ngala map yapi kane kadai kasin kabar nga map yapi lada nginyeu hakane kurkom kabamot bamanga mapi ngim syam lamap wala dangala ong nak tin ka junga ngalama hanrei ngam syam map yaki lada nganyeu ba ngalama yapi sisin lane arsin ne laisin ujisu ong hanga hapi ko hanmen ko para ngi ngim dei banyeu haba ngimap yakiwei komno ken ko hanmen ko para ngila ban map yakiwei kumang ong nabasdang ngi ngilong ki khun ki jong blei ubadap da kajing it ublei ubadap da kajing snei ukloi ban map yangi ngidon kirukho hapo kabalang kajingi hapo kabalang kajingi kibahikai yanga badiapi ba ngidei ban map yakiwei kanuksa kaba bhatam ne kaba bestam kaba ngila yo ne kaba ngingi ti barakot kadai kajing im jong u pa ba khujingi u John Paul ba ar ubade ru khoj menta habau to u briu u lej penyabio ula siat udah kesuloi
ngiyoi ba pa ba khujingi pop jan pol ba ar ong ba ngama biu bachisha ul ama biu temanga ma phiru ko hanmen ko para ngidon kiru kho yapo kabalang kibalahi kai yangi ban map bat kumjuru daladi u jisu om dei tang bau hikai yang ai pi ban map han rei ulapan i dalaka jong ka jing em ha kading pna ka ba usden habau yap uduai bat umap ya gitu kiba let's new you kito kiba pensutom you kito kiba penyap you mga mapiru ngidai banbut ya kanuksa jong kiru khut kiba ngidon hapo kabalang bat khamtame kanuksa jong ujisu dalade komno ken ko hamen ko para mamanga mapi ngi la bantip bangi la map ya kiwe komno ngaku abanong tang arjai kumno bamanga mapi ngila bantip ba ngila map yakiwe kabanang kong lada pikwa bantip bamanga ne mapi pila map pila la ban map yakiwe da kaba pikren da karkom kren jonga bajung pi ngila bantip ba ngila map ya kito kiba les new yangi ya kito kiba la penmong yangi karkom kren jongi yole se kiwei kidang kren percaya pi yole se kiwei kidang penmong ya pi henry ngapat ngakren ijaki ngapat ngakren yaki dak baburom ngapat ngakren yaki dak kasur ke bajem wala dak kasur ke jengki kalong ke bae wala dak kerkom kren jengki kalong ke bapan ram yanga ke bapan dom yanga ke bapan bitar yanga henry lada manga ngala ban kren ijaki lada manga ngala ban kren yaki da ka baburom dakis da kasur ka bajem klempep ngala bas nguthu bangala don kata ka jing map yaki haing hasem ko hanmen ko para ngimla ban light na kane yole se ka lok jung pi percaya pi kan sakren dakiktin ki bakhor dakiktin ki bae dakiktin ki bapan rem ya ka jing im ya ka jing le ka jung pi ya ka jing dona ka jung pi henry ma pi kumukpa pidon pidai bandon kata ka kasur baong ba ban kren ya ka da ka bajam om dai ban pan pai ktin ya ka nish ya ukpa ka ying kasem da kita kasur ki bae lada maka ka ong kasur ka bae mangapan nganapan e kasur em ngidai ban penjam ya kasur keren ke jungi ngidai ban pendem ya lade hakmat ke jungki kane kaba ngila ban tip ba ngilala ban map ya kiwei kaba harpat kajing sngew ha kajing mut ka pejung perkhat ke jungi bat ha kadanur ke jungi ladang ngila don sisa kata kajing map ya kiwei ya kito ki balas sngew wingi klampep kajing sngew jungi kala don ha kajing mur kajing perkhat bat ha kadanut ba sisa kato kajing dom jonga ka hiarno ne kajano ko hanmen ko para ha kanai kasngi habau jisu khot wearing ip bangin practice ya kane kajing map tongin duai tongin it yalade how jisu kenang bau jisu ubadei kajing sedang kajing mi bat kajing kod jong kajing map ngir un ayengi kata kabor un ayengi kata kabuj un ayengi kata jing sempang bamangi ngila ban map ya kiwe ngai ti hame ko jisu ha kane ka step kam tame akan kelemat kabangi la ya sngew ya ka jing khot ka jome bamangi ngi dai ban map ya kiwe kam tame kito kibale snew yangi kito kibapan mong yangi kumba melong haga gospel jong Matthews kalanong kabasan dekat sapulai bat sapusau kumba meong pidei ban ij ya kinong shun ke jong pi pidei banduai na benta kito kiba isi ya pi bat kumjuru ba pin le bha ya kito kiba le percaya pi ya rab yangi ko jisu ij bangila ban ij ya kito kinong shun ke jungi kito gibru ki balapan mong yangi kito gibru ki balap persang ban penjot yangi bangiru ngila ban duai man kasngi na kebanta kito gibru ki baisi yangi kito gibru ki bapejpo yangi bat kumjuru banginang la susu ban lebha ya baro kito gibru ki baisi ki bapen mong ki bale persha ya kamon gajungi
isne yangi ko Jisu, yarab yangi Krishan yangi aibor yangi ko Jisu. En yero yau Jisu Christ. Selamat jinom. Amen. Trong nhìn phala la ka jong ka jinge ngange hom lei ukpa badan bor baro unong thau ka beneng bat ka khendeu bad hau Jesus Christ ukon bamarwe jungu utrai jungi yaw balapon naw man sem bakoj yaw balakhan akamariate sati basha la ben hapo Pontius Pilatus la sanat pnayu la yapala tebiu ulayar bayab hagas ngi kabalay lami pan ngi bayab ulakiw sa beneng usong sa kamon ublay pa badan borbaro Dawan paben bishare kiba imba de kiba yam. Nangay dahaman sim bakoj hakabalang katolik bakoj hagajing salok kirukoj hagajing map yakipop hagajing mipat kado bad hagajing embam sukut. Amen. Laispa and refusa. Baba ijongi angin long jome bayang jinai bari jongi angin long jome na jinai baspun jome Simyu kubangi terwa keliang mentah Tiang kangu kademane Suji suben kelah Abapa bai jongi Angin long jome Tiang jinai bari jongi Angin long jome Toduai ko para baga jingknya jonga bat jongpi kan long mapriang hunak madu bleu pa badan bor baro Tau try pidang jingknya nak ji jongpi nak benta ka jiro ka burom ka kerja yang jong ka jimentai ngi pada ka balang buku jong baro ka wei